hak bedai bat ka jing duai ke jongi kini ke jing duai ya ka ba da ka tin nong wing tip ka prayer kini ka kentin prayer hak English Bible lani hak Bible kasi jing duai kawan naka kentin rai Greek ekumai tadangi shimya ka naka New Testament ban kini ka ekumai ka kentin Greek ekumai ka bumut da duai jam da keren jam kini ka ekumai ka don ya ka prefix ka prefix jongka ka badai kata ka kentin Greek pros ka bumut the position ya ka met ka jongpi da penpai ya ka dur kamat ka jongpi syatai syabeneng te ka pelong ya kini ka kentin pros ekumai ka bumut ka penpai ya ka met ka jongpi penpai ya ka dur kamat ka jongpi bad da duai jam da keren jam ya kita kijing duai kijong hisyo ulay kibun kibriu kistunat banduai da kabaki bat ikikti kidan kibriu kistunat bandem khosi kidan kibriu kistunat bandem ya keklik kejong ki haba kiduai haba piduai uang utrai kang ya ka kamera wat ai ba kibriu kinyo i ya kata kijing duai kijong pi wat show off ya kata karukom duai kijong pi Henry lada pila kang ya ka kamera duai ba komne kan position ya kadur kamat kijong pi syabeneng coba don ulay but 2 jam kerana kita kisur jam kam dai ke pecai kerana kita kisur jam ke jompi namar belai ke kentin tenrai Greek hi pros ekumai ke kit ya kata ke jengmut ke baar ke isu ke bang aku aban pensyai perlok ke dai halor ke ni ke sacrament jong ka jing khawai ke jong trai lani the sacrament of the Lord's Supper kini ke dai haba utrai useng ya kanika institute ya kanika Lord Supper hakapor useng ya kanika khawai ka jing le niam ka khawai ka jong trai utrai ule ya kanika jing le niam ka jing la lut dani Passover da ka clean English but kanika Passover kadai ka kawan na ka tin tenrai jong ka Hebrew kadai ka Pisak but ka Greek kadai ka Paskha but ki element ki papanan kam hangni haka pisak bat haka ni ka paskha ke element ka batan rahi ka dei kata ka jing ya ba mi ukpu klem thaj lani unleavened bread ngan ong ni pi parlok haba pi ba mi ka sakramen ka khawai ka jong trai kidon ki bapanan kam ya wafer kidon ki balang ki bapanan kam ya roti kidan ki papadang nam dikijat ki we ki kinja kepu dengan ong pi lada uta ujing bam kepu ujong pi uta kepu umdei uba klem tan kata ka jing bam ya ka sakramen kan long ka beleno perlo ngan ong pi bakini ki artli ki nuksa ki bang pendon kam mantan ka nuksa jong ka jing duai ka nuksa jong ka sakramen ka khawai ka jong trai kini ki artli ki nuksa ki dei ki jing sngo tho bakla ka jonga bat nga pendon kam artli ki jing bakla ne ngale artli ke jeng bakalangan oi ka beningkong ka dei ka jing pendon kam bakla ka error ka jonga ya ka tenrai ya ka bangitip ha ka theology kum ka root etymology nga pendon kam bakla ki kentin tenrai nga pendon kam bakla ka kentin tenrai da ka Greek pros ekomai ka bai dei ba ka prayer nga pendon kam ya ka tenrai jong ka kentin Pisak bat ka Paskha ka baar nga le ya ka error ka jing bakla jong kane ka illegitimate totality transfer kamot nga transfer ya ki element nga transfer ya ka protocol nga transfer ya kita ki ju ki rukom na ka kentin tenrai root etymology sya ka rukom ka bangi de banle what happened nga miss out no ya ka punchline nga miss out no ya ka jingmut ka bajeliu jong kini ki rukom nga miss out no da ka banga pendon kami kini ki rigid illegitimate totality transfer ban ngan ong fi parlok ki babun kibrio kidang le kumta ha ka bai dei bat karukom jong ka jing baptis ki babun kibrio ki pendon kam ya ki root etymology ki babun kibrio ki pendon kam ya kanika illegitimate totality transfer syakarukom jong ka jing baptis hagani ka video ngin keren kendian halor kita ki phang 4 slam dang katuk ni por ngasna ya kawai ka video hak lor ka topik kajing baptis ngan sat
nga sa type ya ka link jong kata ka video hapo ka description ka jong saya check ya kata kata ka video nga kran halor ka rukom jong UNS kajing baptis UNS bakumno kata kajing baptis UNS kadai kata kajing baptis kajing kala ka bamut nga penyaperu nga dissociate ya kata kajing baptis kajong UNS na kata ka Hebraic culture kata ka ritual washing kata ka rukom yasat jong ki jaj berjuju kata ka video nga kran ru halor ka model jong ka commission ka bakraw ka bayday ba ka penbaptis kata ka bamut kajing baptis haka kerteng ka jong ublay pa ublay khun bad ublay umansim bakhut bad nga penkut ya kata ka video ka jong ada ka bangaong kitu ki baladep ban penbaptis kata ka model ka commission ka bakraw kim don kam shu ban penbaptis arsin kabumot lada pila adep penbaptis yepi haka kerteng ka jong ublay pa ublay khun ublay mansim bakhut kim don kam shu ban penbaptis sasisien haka ju ka model tiki ipik issue ki bami halor ka jing kelumar jingmut jong ka topik ka jing baptis kabawi ka baningkong ka issue ngan ong pi kadai kata ka root etymology ka jing pendon kam ya ka kentien tenrai baptizo lani kata ka kentien ka bakit ya ka jingmut immersion kata ka illegitimate totality transfer fallacy kata ka di ka baningkong ka ba arpat ka ba snowsi kalong ba ka invalidate no ka pelong invalid no ya ka infant baptism hoy ka invalidate no ya ka infant baptism na marki element ki bala penon kam kata ka root etymology kata ka element jong ka but kita ka protokol ka rukom jong kata ka immersion ka invalidate no ya ka rukom penbaptis ya ki kelong lani ka kabangitip kum kata ka infant baptism kibuan ki ba penkesan ya kani ka rukom penbaptis immersion da ka ba ki invalid no ya ki we ipat ki rukom penbaptis more specifically invalidating ya ka infant baptism nganong ipi nga ko aban pensay ba ngam persya ya ka adult baptism ngam persya ya ka rukom baptis immersion henry ka ka bang ako aban keren kadai kajing pensay jong kajing penon kam bakla ya ki root words kata ka root etymology fallacy haka nika illegitimate totality transfer kabat transfer iki element but ki protocol jong kita ki rukom denotation not connotation tina ipat kawan kenika kentien baptizo katenrai ke jong ka bangin semua tu syai kan mo katenrai jong kata ka Greek word baptizo kabakit ya ka jengmut immersion nang no kawan kani arspa BC arspa snem shwa ukres way umelung lani unong top poetry ubadairu u physician unong sumar ubadairu u unong shed no ukuk ubakerteng unikanda hakawai ke resipi ke jong kata ka resipi ban shed ashar dapis ngap kata bin ngam samrki let's say henry hakawai ke resipi shed ashar ke jong upenan kam yaki artli ki kentien ki basyai kedar kawai ka kentien kadai kata ka bangitip mentakom kata ka baptizo ka bakit jingmut immersion bar ka baar kadai ka kentien bapto ka ba don ya ka jingmut ba dip in and out lani pengam say shabarno kani crispy ong ne haba pishet ashar jhur kadon kam ba pin bapto kamut dip in and out haka krit iki jhur pengam say no wood shabar ya ki jhur haka krit kabaar pat kita ki jhur ka ka pide ban baptizo immersion shirta hapo ka vinegar immersion ka bumut la we ya kita ki jhur shapo jong ka vinegar reclaim say shu hadu da baham no iki pi gitu ki ba bat ya ka kentien tenrai baptizo immersion ki ba ang baka rukom ka basi shahi kadai ka immersion bat kiwe ki rukom kilong invalid nan ong iphi dada phi bat si shaya kata ka root word immersion ka jingmut yung immersion kadai bala pengam klem say shu shabar kanu ka badang say shabar bala pengam ba say shabar kam dai baptizo kadai bapto
kamut dipping in and out. Tilada pi pen baptis next time. Lada pi pen ngam iki be syapok ko bat pi ong ba pi nget ba kadai ban dinut mendai kanut kadai ban dinut immersion kamut pimdai ban sei syu syabari kita ki breu jong kata ka element na kata ka element ka badai kata ka ka protokol hi kadai bala emerge klam sei syu syabar henai lada pi pen ngam pi sei bat syabar kata kadai ka bapto tipalei pat kini ka Bible translation ka Greek translation koine Greek translation jong ka kentin English baptize lani baptism kadai ka kentin baptizo kabadon ka jingmut immersion instead of the word bapto lani dipping palai kata ka translation kadon ha kata ka rukom see get this point here. Bapto in a sense of water element Yohanes hakapor pen baptis ka bapto ka jong dipping kadai kata ka water element ka jong henry ka baptism kata ka immersion ka jong kadai ha kata ka substance of repentance kani ka jing baptis ka jing kala ka bamut ha ka bay pat ka jing baptis ha ukris bapto ha ka element of water fine henry ka immersion ka baptizo kadai ha ukris Yohanes uong ni Yohanes unong penbaptis uong ni nga penbaptis si pida ko utaw pawan hadin jo nga penbaptis si pi do mansim bakhod bat dakadeng immersion in the Holy Spirit, immersion in Christ in fire of the Holy Spirit, immersion in Christ, in the death of Christ. Kata ka jingot share jong ka donut ka jongi lembak ka replacement jong ka circumcision lani kata ka replacement ya kata ka ot share jong ka jutang ka badem da kata ka dak jong ka jutang ka batmay ka balong kata ka baptizo lani kata ka immersion ha ukris ha ka jingyap ka jong ukris kanang ba kan don kani ka newness lani kata ka new creation lemba ukris na kata ka down of he adult baptism bat ka infant baptism boroar kilong valid kani pat ka jing sngotu ka jonga halor ka invalidation ya ka infant baptism panong ba ki klong kimpat sngotu 4 day ban pengamik 4 day ban pengam 4 day ban pen baptis ki kanu kam ru namar kimpat sngotu ya ka pop kani kabangan kran let's say kan pendom iki babun kan pensngau siru iki babun re nganget ba kajing sisyahe kadai kajing du no jong kajing long rang ba jong kishen rang dakaktin English ngi ong ya kata ka male headship kamdon shu ka male headship kamdon shu kata ka authority jong kata ka male headship kamdan syu ka her kedan hadu kata-kata lesi kindan ki baong ba em kam dei kum ta kadaw ka ba ka infant baptism ka long invalid ka dei ba ki khulung kim pat sngotu ti kumno infant baptism ki kim pat tip ban kala bamut what you trying to do here is you're going back to the baptism of John the baptism of repentance. Let me make this clear. Hakabay bat ka jutang kabarim. The sign of the old covenant. Kadak jong ka jutang kabarim. Kabaday kata kajing ot share. Ada pipuli ya kani kajing seng ya kata kaday naka Genesis kalunang kabakat nyo. Hakaba ublay ukran yo Abraham. Umpalong Abraham. Uri Abraham. Pengkelay ka kerteng ka jong usya u Abraham beruang ba kani kanong kadak ha padeng jong ha jong me kani kadi kata kadak jong kata ka jutang kabangan seng ha padeng jong me ba min ot share ki shenrang barok hot min ot share ki shenrang barok hot nadu kasngi ka ba para ki klung ki ba ha kasngi ka ba para ki patip syapang kata ka jutang kim smooth ho syapang kata ka jutang rei kadon kata ka male headship jong Abraham kadon ka male headship jong Abraham hakaba bante kata ka jutang ka bamut ukpa jong ka yeng hi undecide
ba une ukhon jong u badang tang ha kasngi ka ba phra un hap don banta ha kata ka community of God da ka ba ot share u without his choice bale namar ba ka don kata ka male headship authority jong ukpa ha ka ba dei bat kejutang ka ba thomai ka dak jong kejutang ka ba thomai ka ba dei ka ni ka baptism lesi kinon ki baong ba ki khulung kimpat snotho bakin kala ka bomod where is the male headship hangno kadon kata ka jinglong rang ba jong ki pa ka yeng ki jinglong rang phi upol si Timothy liliu ang ba phimnum la ban syakri ya utrai ru banlong kita ki syakri ki jong trai ru lada kita ki phimla ban chin share ka yeng ka jong phi phimla ban chin share ka tanga ka jong phi phimla ban chin share ki khun ki jong phi see male headship is it's a crucial hierarchy jong kene ka model of a family kadon kam bahado kata-kata ngidon kam hakapor bangi pen baptis during infant baptism what happened ngan ong phi kiju pen kulari ki kimi ki ta phi kular ne em man pen he ban pen san ni khun ha ka jing tip ha ka jing ruble ha ka jing ithu uble phi kular ne em man ki kimi ki pa ki kular ki ong ho oi nga kular bat la pen baptis ki klung ki jong ki what happened here kalong ba ki babun hi ka basmusi kalong ba ki kimi ki pa ki pen biang ki khun ki pelik school ki ai ki jing dan kam ki jong ki reha ka jing pen he ka jing pen san kata ka kular pan kajudoko hi ni kipor kajudoko hi ni kipor ki kimi ki pa ki long responsible ban pen he ki khun ki ti ki jong ki especially ukpa kadon kam kata ka male headship u Joshua u ang mga bat kayeng ka jonga ngin syakri utrai mudur la da u Joshua u ang kumni mga ngan syakri utrai in my conscience ngan syakri utrai ha ka jing menjur ka jonga syakri utrai handai katengah ka jonga kan syakri ne em utrai ngam tip I can decide ni maka ki khon ki jonga kan syakri ne em utrai ngam tip I can decide hi maki da kila kham he da kila sangau tho handai kam long kom ta kadon kata ka male headship kadon kata ka authority jong ukpa mga bat kayeng ka jonga ngin syakri utrai see what happened ka jing da ko ha ka ni ka jing smooth ho ya ka ni ka infant baptism ka dei ba there is no more male headship authority ka balong scam biblical kindan chu ki pa ki ban ong ba nga ngalangit ya ublay I am born again katengah jonga ka dei ban ko ongu ki khun ki jonga ki ban but ya uta uju ublay where is male headship ngangit kani ka video ijing hikai ibalit ijonga kanlong ka jing man to ye phi ha ka jing pen shai ya kani ka root etymology ha ka jing pen shai ya kani ka illegitimate totality transfer ngangit ba pen singau thu shai ba immersion ka dei ha ka substance it's not in element hi ka dei ka bapto ublen kor khui phi hallelujah